Ki la kong shisien wan i na ka liang ka seng, i na ka seng Jowai F, Jowai, Jaintia Youth Federation, yong ka Jowai Circle. Kini wa i sa bha ka kong. Ta. Na ka liang ka Jowai F mo. Ta i u Blai kyrkhu kyrdoh ïa phi kong. Kam ong i leh wa dang jngai hi ka chnong yong i leh, te kam ong da ïoh hi wan ïoh wan ïoh ïa phi, da ïoh jingeh. Nga i nga ki baru klam ïa phi kat ini i dam di ka tni rep na phi. Ïoh sa Blai kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïoh phi sa ïoh phi tram, ïoh phi ku ku so mat. Ni ka bor ka leh stam phi, dei thaw ka jngai. Duk phi wan kat kat ni tang da ka luti ka sngkeiñ. Ym chem phi ïa yung ïa sem. Ïa beit phi pynsem ïa hok poi ïa ti, wa mut wa mang phi. I khon na wa nga, sien rung ki so em. Dep te. Nang ha wa khai ka ding te, dep te, khyrniak phi ai te, wa bang ka ding mo, no tu ka ding ka phi ai te. Te ka mon jia, ka mon jia bha ai te ding, ka mon ïoh ka ding kem sa. Mon. Tip tip sap aro kam phi. Kat wa buh tpai phi no mo, wa buh mombati, wa buh ïa. Em mombati re, kat wa to ring aro lai. Dep te, ong bait kata ka mit em lait te se. Dep te da ka mobile chibai bam jai. Dep te phi thiah. Dep te man dep i bam jai, dep te thiah i. Dep te em hi re. Te ka ding de, ko. Te ka ding tpai le em hi re. Em em. Ini alam tu. Te tip sap i pre wi to da siaw le, wi to da ban thiah, dep te kam ong te sngew i pre ïoh i pre ka da to da siaw. Te man la ing da te mih lut phi waroh sele. Oh, man la ing, man la ing dang ding dep te, khyrniat thiah ai te. Sapoh tyrma hi eh dep te. Te khai, te khai te phi khai jin khot la te em da wi jwar da. Poh yung. Dep te ïa khyndang ka te hi eh te dep mih kini khot la. Dep te ïoh ïa mih. Te naduh wa jia itu te da em wa wan sha phi da em wa ïa. Na liang ka chnong ki thaw ki. MDC wa chnong wa si. MDC wa chnong.